Habang idon ya kata jingkerman ke bas kem bau trai sawan biang ngidai ban up mi linti u dah kan ni kerukom jang jing yesha ka jing yesha ke badan ringkat bat ka jing temu Kikistan menta ki babun hi kila syak kejap no ha ki jing dawa jang ka jing im kila syak kejap no dah kita ki jing dah kita ki jing tinju ki badan saudong ki jing hadu ba kila klet no ya kata ka jing kit clear ban up kimilinti ya utruai ka jing up ka bahaki ni kisi menta babun hi kalong ka jing up da ka jing bamban si namar ba omla ban pengkerya no ya kata ka jingwan ka jing jisu mar omla ban kiar ya kata ka jingwan ka jing jisu keman si haban shu up la ka up dan ya bakila tip ya kata ka bama kalong bahab kila tip du ba omla ban kiar handai palong ba kim sim sim kia pat ban don ya kata ka jing yesha slam ban don kata ka jing temu ban yesha ban imhak im khoi ya handai kan ni kam dei ban long ka jing long jonga ba jing pi ngim dei ban long kumutu syakri baman batep no ya kata suka bala ai dau kenra ju ngim dei ban long kita ka syakri ban tep no ya ka jing kit kli ban tep no ya kata ka bor ban sim kia la ka jong ka jim kat ba nam taban up ya utau kunrat ji hadu bundawan kaba pin sobha susu ya kunrat ladon wan kalong ba un syam yangi bangi long ki ba kongo ban pendep ki ba ulah hukum yangi bengin le kikimi kpa ki so thu bhai gani ngarung lamat yakni hagi por mun syah por badang sa bai mei pa por badang rit kikimi kpa mestep por dang mi kila ai hukum ki khon baba ne kongkong sibet salek ni kakam sa set kitiar sa sar ka ying sa lung ujin thia sa that ki jan hadu sibet kandawan me de bendep ini ki kam ki jam handai dawan sibet demit pat janmil ada kimi kepala awan ka bela jing trekam ka jongki handai habaki wan habaki syam me ka ying di kilong thik kum tu kum mi mestem kalau kum tu kum jo khamsar kitiar khamsaj kajar khamsiat ke jintiar khamlom ne de pet ki khon bat arang i kila ka shabar bela kai mobile tu ba pet biru tu ne kham trai ta kam kum ki kimi pa kai pis ngau kum no to ka por ban i ki bi kilong kum ta ka pendap ne me pi kimi pa ka jing so bitar ba ka jing dom ngarang lama ka jing bitar jing mei pa ki por miswa namar bang sai la iki lama dia ding sempat namar bang sai la iki nga khamle ek ai baki ki ong ta ka jo kom ro kan long la ro kan rat wan ha bon shemingi bangi long kum kita ki khon ki ba le langkar bat ki bam sim khia ban kongo ek ai ki ba u angir ngi samat ya kata ka jing bitar jong truai bat utrahi kwa yang ar hibingin long gumta kwa yang ar hibingin long gumta bangin long gumta kai Henry kwa yang ar pi bangin long kita ki ba kongo ek ai ki ba u ula phai bangin le bat kwa balasal na on one un shem bangila pendap lu ke ibaro ke ba u la hukum yang ar di pi bangin le ko hukum yang isimat ko hukum yang ikum ke balang bakat nu ke ba persobha ai u bon shem yang bangila da ban le kumta ngide ban bot kan ya kan nuksa na usimion kum kiwei pat asan nuksa kum kinong teslani haba kile sngow ita ka jingwan jihikai do pol pang jingwan arsin yang jisu ka sange no ban trekam terjam ka sange no ban im le mde ban long gumta ba ngimde ban long gum ki ban suple jimut be tanga ka jingwan ka jing jisu kres hadu ba ngin klet dapat ya ka jingkit kli bangidon hakane ka portei kum kinong buut ke jingu em ngide ban kimilinti ka jingwan ka jing jisu juga por ngide ban don ban sim khia ta ka jingkit kli ba tra ji ula ai hangi iwe pe iwe ta ka daw ni petros sakli na ka tugal nong ka ba lai de khot ka ba khatwe khadar om nu ki ba kum nu ngide ban long ha ka jinglong ji im ji kum nu ngide ban long ha ka ta ka jinglong ji im ji
kat bangi dang up kemilinti ya tra jing Jesus. Kiba kut bat kiba riulei. Kiba kut bat kiba riulei. Usimian ro la yo ya kata kanam, baulong bahok bat uriu bariulei. Juga poro kiba up kemilinti ka jingwan ka jong trai. Ka jingkermen ya kalawai. Ka jingkermen ya kalawai ka babaha. Kamdai ban ai jingbit. Yang apa dia pi? Ban im ban le langkar. Klem simkia. Ya ka jing im ka jungi hakapor ka bamenta. Ka jing kermen ya kalawai ka babaha. Kam ai jingbit. Yang apa dia pi? Bangin long ki balangkar, ngin long ki balesting ha ni singi ki por ki bamenta. Ban up kamut tang ban suya syabet klem dele am Henry kamut bakat bang dang up ikata ka jingwan ka jong try ngin say ya kita kiso jong ka jinglong syakri ka jibu ngin say ya kita kiso jong kita ki jinglong jong kita ki nong up ki babaha ki jong try te ko musumian ka kubo na mensim ko kalawan ra ka jingkla ka bakra ba ka jingim ka jingu hadu bon de yo e ka nam ka ba kum ubri ba hak bat ubri ngiru ngilada biyo e ka kubor na mensim ko ngiru ngilada ben yo ya ka kubor na ka ketien ka jung blai pin ailan nem ya kan ka kubor na mensim ko ba na ka ketien jung blai ka ngora jingkla ka jingim jung pi hato pi klong ki ba klo nem ba pin up community ka jingwan jung try hato pin long ki ba klo nem ba pin plejimut ba kat ba pidang up ka jingwan jung try pin yaisha slam bat ban plejimut ban say ta ki so be ta ki jinglong ki ba ha ki jinglong ki ba khu ki ba khok ha ka jing im ka jong pi hato pi kloi ne ban long kum kita ki shakri ki ba ha ba ki ba 3 minute ban ko ngu ya ki e ki ba tra ji upha ngadwai bang akermen ba pin long kum ta bat la da pidan ka jingmot ki bas kem bat la dangi pendam jadi ha ka jingalam ka jong mensim ko Barapok ka hikai jang ka keting jang blai klempep ngila ban long syak kita syakri ki babah but utrai kana ba onwan usa syam ka jing sobha na ka chi ing jang ba pi to ginya don ka nyeng jing terang bangin long kum kita blai bokpahi lokular baju ke poro la pha kana ngi mensim ko ba jisi ruang bangano me no ka jing ing jang ba pi wa ba ngi ya jing ba ka them jang sunyi ka jing yam wanginum lele terakhir penting kena lagi bingila binginya caprang mungkin imhok ya kata kajinget jingi dak kata kajap kelinti kata kajingwan kajing itu boleh kerkui pi nam tak buram juga boleh amen